Paralok, to ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Ka kynhun myntri kaba don lang ïa ki barim bad kiba kham tip ryngkat kiba thymmai. Shillong, Lber 6 tarik. Ka kynhun myntri jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ka wat kaba ar, ka dei kaba khleh lang ki briew kiba la kham rim bad kham tip ha ryngkat bad khyndiat ngut kiba dang shimti thymmai kum ki myntri sorkar. Hapoh ka jingïalam u Conrad Kongkal Sangma kum u myntri rangbah ha ka sien kaba ar, kane ka kynhun myntri ki don ïa u myntri rangbah uba la dep ban trei ha ki samoi kiba la dep hapdeng kiba bun ki jingeh bad ki jingtynjuh. Nalor jong u ki don sa kiwei pat kiba la kham rim kum u Bah Prestone Tynsong, Kong Ampareen Lyngdoh bad u Bah Paul Lyngdoh, kiba long teng ki myntri sorkar ha ka snem kiba la leit, kiba peit ïa ki tnat treikam bapher bapher. Ka jingkynthup ïa u A T Mondal hapoh ka kynhun myntri lehse kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam, namar u dei u briew uba la sngewthuh bha ïa ka rukom treikam naduh ba u la long teng u myntri sorkar. Bad kum u lamphang barim ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, kumba ka paw hane ka kynhun myntri jong ka sorkar MDA ha ka wat kaba ar, ka kham khlaiñ ban ïanujor bad ka kynhun myntri ha ka por jong ka sorkar MDA ha ka wat kaba nyngkong. Mynta ka sien ka kynhun myntri ka don tang lai ngut kiba ïoh long myntri ha ka sien kaba nyngkong, ha kaba ar ngut ki dei kiba la dep long MLA teng, bad tang uwei pat u dei uba la shah jied MLA ha ka sien kaba nyngkong bad ïoh long myntri ruh ha ka sien kaba nyngkong. Ka shong mynta sa ha ka kynhun myntri kumno ban pyni ïa ki kam bad wanrah ïa ki mat treikam kiba ïarap ban kyntiew ïa ka jylla. Ki kyrteng jong ki myntri kiba la ïa don lang ha kane ka kynhun myntri sorkar MDA ha ka wat kaba ar la kynthup ïa u Conrad Kongkal Sangma kum u myntri rangbah duh, Bah Prestone Tynsong, Bah A L Hek, Bah Sniawbhalang Dhar, Kong Ampareen Lyngdoh, Bah Paul Lyngdoh, Bah A T Mondal, Bah Comingone Ymbon, Kyrmen Shylla, Marcuise N Marak, Rakkam A Sangma bad i Bah Shakliar Warjri. Khublei shibun.